me pa Ieng me Blei ba khabo Blei ba dap da kabo Blei bala Ni mane yame Manginget ban ngitip Melong Blei ba kraw Blei bala lot ike baroh Prolog ba Akum kene kapor Nakwa Man pentip shapi Bagadan kaktian ke Jong Blei Kaba ong Bat kaba kular Bat baroh ngitip Bayak kaktian baroh La persah men sem Jong Blei Bau try ong kene ka sngew Kau makan ka po Jong jingjia Baroh ngilare halaki Ieng skhem Ngiladan balaka Ieng skhem balaki bahai Ieng skhem Namar tau COVID-19 Coronavirus Ngila set kot ngila kongo ya gaw And I've done part of virus bakam krao ke jem jongi. O virus jong ke jing lendo. O virus jong ke jing phai dian. O virus jong ke jing jingai no Blei. O virus jong ke pop. Kapan long yengi bangim la ban phai kmat sho Blei. Ni expect kat kumi bor jongi. Mabalay ngilong kibapop Ngidab da ka virus Kaba shirke Henraya kene ka sngew Try wong Naga Jeremiah Laipo ar Gadkad barpenyo Hakmi ngalong utray U Blei ka do baroh Hato don mo kabamla bat nga Wang hato don mo kabamla bat nga O try Hakane ka sngew O kawan pentumai ya ka jinget ka jompi O kawan pentumai ya ka jimuch berkat ka jompi O kawan pentumai ya ka jingyade ka jompi bat U Blei Ngingim desyo kita kibreo Kibam tip yo Blei Lagi deki Kristan Lagi deki wepat kijat nyam Heda ngitip yo tau Blei Unong po unong ta Wang hakmi ngalong utray O Blei ka do baroh Hato don mo ka bamla bat nga Heda nangi ukwa ya kawei Naga chronicle baar Kanong banyo Kadukad bakat sa Ladaki breu jonga Kiba lakot da kerteng jonga Ken pen red yalade Bat kin duai Bat kin wad eka kmat jonga Bat kin phai no nakalenti bamman jongki Kum tate ngan sngew na beneng Bat ngan maap ikipop jongki Wang te kum ta ngan sngew na beneng Bat ngan maap ikipop jongi Bat ngan penkia ya kari jongki Wang penkia ya kari jongi Sngap ya nega ketien ke Jong Blei Wanam nget bet kulumar Wanam nget ekite gishnyo Wanam phai shiki Blei tha Wanam phai shane shatai Wanam wat iki ba man penhon ya pi Hede tang kawei bangin wat bangin phai kamat Yak bau try wang ya pi lakot da kerteng ke jonga
Wang pidon kam tang ban penrit yala de, pidon kam tang ban kren bat ngaleng ba ki jing tuai ba kten ke Jong Blei, ba pin wat ya kemat jonga, ba pin phai no na galanti ba man jonga, te kum ta wang ngan sngew na beneng ke jing kular ke jong ngan sngew na beneng bat ngan ma ya ki pop ki jong pi, ba ngan pen kya ya ka ri ke jong pi, ngan pen kya ya ka Ieng ke jong pi, ngan pen kya ya ki ba Ieng sem jong pi, ngan protect ya ki ba Ieng jong pi, ngan ya dai ya ka Ieng jong pi, ngan ya dai ki ba Ieng jong pi ya ka met ke jong pi. U Blei ubangi ngi shakri, U Blei ubangi ngi shakri. U Blei ukren bopen kan ma na kten ke Jong Blei. Kat kum ka kitab o Daniel sngabaha. Lapido jingkermen kan no U Blei ukren hakane kesni. Na kitab o Daniel. Kanong balai katekot bakan ria o Shadrach, Meshach bat Abednego kilaya bat kilaong house ko Nebuchadnezzar ngimdan kamban jubab ya me hakane lada kalong kumta o Blei jongi yau bangi shakri ula ban pelat yangi nakalawading kablatang raham barun pelat yangi ro naga kti jong me kos bat kad bakat pra wang hendai lada om kumta totep me kos bangin om shakri ya ki Blei jong me lemne ngin mane ya kita ki dur Blei ya ka ba me lapen yang onda kumta la pendap ya un Nebuchadnezzar da ka jing bitar lep bat ka dur kmat jong u kala persyayu Shadrach, Meshach bat Abednego nama kata ulah keren ba ulah hukum bakin kampen shit ya kata ka lawarding henyo sha ban ya ka bala jo penshit nyo sha hendai ka pang jong hang ne bangamot ban keren U Blei shem la pen lip ya ka ding U Blei shem la pen pra ya ka depay jong tu ka ding ya kata ka lawar ding ka belakang ya ka bala pen shit chu nyo sha la pen rem chu nyo sha ka ding kala Ieng kala me pinapule ka khot ba khando Shadrach, Meshach bat Abednego kim shem la yo sngew ya ka sur jong ki angel kim shem la yo sngew ya ka nono ka sur ba Blei un pelat ya ki na kata ka ding ba Blei un penlip ya ka ne ka ding henry ka jinget jong ki ka penlong ya ki bakin yang skhem bat kilaong U Blei jongi ya ubangi shakri ula ban pelat yangi nakane ka lawading ke belakang raham ka balungo deki hajar ki babo de Shadrach, Meshach Abednego hendai kila elot hendai kine laingot ki kon Hebrew kila Ieng persya hakmat kadeng hado kala penlong ban ke bitar Yunus ban penyang syuk ya kadeng hendai ka balungo kalong bablai ulah sya eki bakin rong hakading U Blei ulah sya eki ban rong hakading ondai kila rong hakading U Blei shem la penlip ya kading hendai pen yap ya ka bor jong kading pen yap ya ka bor jong ka jing klut pen yap ya ka bor jong ka jing klut la ker ta wer ya ki da ka ding ka bala Ieng nyosha hendai U Blei pen yap ya kata ka bo jong ka ding ya ka jing thang do jong ka ban thang do ikini ki laingot ban pen kala tupai hele dala delon yar kata ka ding
Bahaden kila jam sa Shillong kapenlong Yunus ban hap ngo ban hap yo bo Blei jong Shadrach Meshach Abednego ulong otau Blei ubala ban le eki bakra kapang jong hakne sngi bang mo ban ong yapi ni shaker tawer hakne ki virus ki babon hakne ki virus ki bakyar tawer hakne ka rijong ni barokawe ya pertai barokawe ngong yapi Ngini osngaw kishkor. Ngini osngaw ya katakal air jong taka virus. Kabaki pelong kababe. Henry U Blei. Blei jongi. On penlong ngolot ya baroh. Ya kiti bam syam latip U Blei. Henry ngi ki bam mane U Blei. Walag laker sawdong ngi da kataka ding jong to virus. Ngini osngaw ding kishkor bo don taka ding. Henry kabor jong tau virus kabor jong tau side effect jong virus kata kabor jong jing pang jong tau virus bawan try ka maka met jong ikan yap agar tengok jong Jesus Christ kan yap ni hab ban yang skhem ban pensyur ban yang kejingan U Blei on penyap ya kabor jong trekam jong virus hakane ka rijongi hakayeng kasam jongi hakibayeng jongi hakamat jongi wang hatong angam day U Blei hatong am la mo man le gini kay baroh Jeremiah lai pu arar penyo pisdang ban wahat ya kadur Blei tau pisdang ban ngait thalak lumar PA ka kden ka Jong Blei wang hatu Blei jong Shadrach Meshach Abednego wang asya eki bakin yai hakading henry ngapen yap ya ka bo jong kading ngapen yap ya ka jing klang ka jong ka ban ngapen lengolot ya baroh wang hatu Blei jong Shadrach Meshach Abednego wa pipi mane wa pipi shakri wa pipi tip wa pipi ito wang pinyo sngawi gini ki virus pinyo sngawi gini ki AK baroh henry wangan penyap ya kabor ka jongka ki waken mat ki waken yo ki waken klem larakim wat ya kadur ka Jong Blei larakim wat you know Blei ba shisha hendak kinyo hapi kinyo hanga ya kibala khot da ka kerteng kajong try ya kajing im kajong kal air pinyo slow bakawan de wangan penyap ya kabor kajong ka Hebrew kal nong bakat way kadkot balai pusau kila penlip ya kabor kading kadkot balai pusau kila penlip ya kabor jong kading kila light like a serti white lam haka jing telat la ai kabor yaki udai tau Blei bangi syakri kila nang jo abor haka jing yale atma kila pen pet yap yaki pat yapom Jong kinong wei ke bamut kila ready ban yang skhem sa kawei pat katma kawei ka pat translation ka ong kila ong ready kila ong kre ban yeng ban yale sa kawei katma wang kila penlip ya ka bor jong ka ding kila light na ka surti white lam ban ka jong telat la ai bor ya ki ka jong telat ka jong pi Blei on ai bor ya pi ya ki yeng sem ga pi dan Haki kamla ba pipi pisong. Wat penlut por man pet yekine kita. Hele penlut por man mane man rai man shat nam tau try. Da ka jing kemen.
Pinyo sngew ya kene kal jong kene ka virus hendrai kandam la ban kta pin maru blai un penyap ya ka bor ka jongka un penyap ya ka bor jong jing trikam jongka ko mau penyap ya kene ka bor jong kene ka ding ya ka bor jong jing klut jong ka ding ha ka jing em jong shadrach meshach abednego unehi ujo U Blei wang ngalong ubala wang ngalong ubala yang skhem wat junget be wat nam nget kelumar api slow kenja kaman siam api slow tula api slow swai phai shaka ktien ka Jong Blei maka ktien ka Jong Blei Hebrew sao khadar baktiin junga kalong kaba embat kaba nepan pani kawalam arang serti kabalawan penyaklat haktin kasigong ya kecing embat ya kaman siam Hendrai haktin pada kong soul and spirit, it will divide soul and spirit. Kumat soul ke intellectual ke jingmo jiperkat jongi. Un penyaklat ni ke jingmo jiperkat jongi ki bapan araten nak ni kaman siam. Kapan ki palong ya pi un penyaklat ni jing mo berkat bapan artian akmat Jong Blei un penyaklat igini ki jing ba artian ki Jong pi bangin haple mangi am da ka bor am da ka put ka Jong Blei U Blei ni ka jan man wang adai U Blei jong shadrach meshach abednego U bala sha yaki bakin rong hakadeng and I will up and yap ya ka bor jong jing klut jong ka open yap ya ka bor jong jing trei jong ka wat la ka la yang nyo sha ha ka jim ka jong pirun le kum jo ha ka jim jong pirun le kum jo yang skhem Blei no ryngkat bat pi baroh phai khmacho na maria pi la khot da ka kerteng ka jong Maria pi la theno daga snam ka Jong but Roman pra kawei woman sembla saipat yo Jesus Christ neki bayap ulong hapo Jong pi utahi ujo man sem ubla saipat yo Jesus Christ na lom jingtap ulong hapo Jong pi bon pen emi ki khot met bayap Jong pi ya ka ba udan hapo Jong pi chithi baning kong shikinong koren ryngkat khandai arphau namaka met ka Jong pi ka long ka temple ka Jong Blei bang man sem Jong Blei shong sa pa chi ya ka ba philayon no Blei bala thet no ya pi da ka dor bat ramba balong ka snam Jong Jesus Christ ka met Jong pi kam deshu ka Jong pi kan mau ya kene Pada ka met ka Jong pi kam deshu ka Jong pi ka de ka Jong Blei ki khynniuh virus kinam la ban kta ya pi kinam la ban kta ya pi da pi Ieng kat kum ka ktien ka Jong Blei da pi dip ya ka ktien ka Jong Blei da pi proclaim ya ka pi shim pi apply ya ka jing ka Jong pi wang ka met ka Jong pi kam deshu ka Jong pi ka de ka jonga bat pin kan mau try la da ka met ka jonga ka de ka Jong me ki virus ki khynniuh virus ka COVID-19 kam nam la ban wan o COVID khat khandai o nam la ban wan ba ka ne ka ri ka na ka protection ka Jong Blei wang ade Blei jong ka do baroh jong khasi jong khar jong ri nong wei jong baroh wang ade Blei jong ka do baroh ngai ba jing skhem mangi don yo Blei shadrach meshach abednego yang skhem ka jinget ka Jong pi am done lala ka jinget am done kat kum ka fa sawdong basad khat basan i don tang wei Blei tang kawei ka jinget ara phim tip ya ka Bible phin sakma Ephesus number sawd khat basan i don tang wei Blei ba tang kawei ka jinget Wat pentame yala de daga bangi ong i don nala ka Jong ka jinget
Rapim patep U Blei ba em pidon lala ka jinget. Aba pitep U Blei ba em pidon tang kawei ka jinget. Ba jeng skhem harata ka jinget. U Blei on protect ya ka Ieng ka sem ka Jong pi. Nga kren ya ka snam ka Jong Jesus Christ ya ka Ieng ka sem ka Jong pi. Wana ka message ka boy shiki bamde ki kristandro hende nga kren bo Blei ba don bor ba thao ya ka beneng ba ka khando u don ryngkat bat pi. Kasnam ka Jong Jesus Christ la sendait hakane ka ri jongi. Amen. Blei on kerkuya pi. God bless you.